Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. My darkest hour, my faith kept me alive. I picked myself up, raised my head up high. Kyrteng jong nga dei Elza Catherine Rymbai, bad nga dei nongrai bad nongtem keyboard jong ka band Soul Groove. Nga dei i John Patrick Rymbai, bad nga dei drummer jong ka band Soul Groove. Nga kyrteng Zedaiah Manson Nyota, nga dei nongtem guitar jong ka band Soul Groove. My darkest hour, my faith kept me alive. I picked myself up, raised my head up high. Kane ka band ka form shuwa ba ngan join nga, ka la don kumba 2 snem eh. Te ka don kawei competition ki khot tem ïa nga te ha kata ka sngi haba ngi ïa jop hi kata competition ka dei crude oil competition ha Guwahati. Te ki ha por ba jop hi kumto after da ngi la meet tu jaka ki ong ba phi kwah ne ban join ïa ka band te nga la shong shit naduh kata ka por te nga join naduh 2018. 2018. 18, hooid. Te kane ka, te ngi la ïa don hi katto katne ki jingrwai long tama kane kaba ngi pynmih mynta te ka dei ka favorite mo, favorite jong ngi baroh laingut te kane ka jingrwai ka kren shaphang i khynnah samla ba ka lynti kaba bha tam, ba kaba bha ïa ka jingim jong ita. Bad ka kren ruh shaphang ba kren shaphang tai khynnah ba im treh shuh ban shu im tang ban shu ïaksaid ban im ne ban shu im na ka bynta kiwei, hynrei kwah ban im ka jingim kaba seisoh. Kane ka band por ngi form kumba por ba ngi dang khynnah mo, dang leit skul. Te ngi shu ïa tem kumto ha skul te tang ki paralok ba ïa tem lang te ngi khot ïa ngin ïa form band kumto kumto. Te kato ka por te ngi dang ïa rit te ngim pat te bniah mo ngi ong, shu wad kyrteng, ngi shu pyrkhat Soul Groove sngewbang te shu ai. Nangto da la heh, da la heh pat da la sngewthuh ka jingmut te ngi pyrkhat bha ka kyrteng te ka Soul Groove ka mut ban da ngi ïa tem lane da ngi sngap jingrwai kumto ngim dei ban shu sngap kein. Ban ngin sngewthuh naduh nud. Ngim dei ban shu sngap tang ban sngap kumto. Kane ka jingrwai ka i thoh i Elza mo mynshuwa ha skul ngi don competition te shu thoh kumto te da ngi ïa tem ha band kumto pat te ngi sngewtynnat kein. Te ngi ïa sngewtynnat kumto te ngi ïa work kein ha ka jingrwai ngi dang ïa wad kumto kumto. Te kane jingrwai ngi record ha Mix and Flow Studios. Mix and Flow Studios ha Golf. Ka drums pat ngi record ha The Basement Studio jong Bah Bari. Wanna survive, I wanna live my life. It's time to step out on faith and gotta show my face. Ka long phylla bha ïa nga ba ngi dang khynnah kumne hynrei kine kiba ngi ïa trei lang kum Mix and Flow kum bad kine kiba leh video ïa ngi te ka long phylla ba kim treat ïa ngi kum ki khyllung kein, kum ki khyllung hynrei ki long ki ngi long kum ngi ïa trei lang ym dei ba shah batai ne ba ngin batai kylla ma ngi long ka sngewtynnat kata te ka experience ka long ka ïaid smoothly beit kein, kam don da kane kata ba ngi sngew tieng ban ong ne ba kiwei ruh ki sngew kumjuh ne ngi long very open. Te ka experience te ka long very, very nice, very pleasant kein. Kane ka long Kane ka ïasnoh hi ba ka jingrwai ruh jong ngi kaba ngin pynmih mynta ka long ba wat la phi don ka jingtlot ne ka long kumba phi shah ïalam bakla, hynrei ka dei ban don katu ka ding napoh kaban rhem ban ïarap ïa phi ban wad ïa kata ka lynti kaba dei ne ka better part of you, of that person, of you, te kumba ngi kaba ngi lap ïa kata ka long ba through music na kaba tem. Te maybe kiwei kiwei ki lah ban wad ïa kata ka jingbha jong ki, ki lah ban wad ha ka liang ka draw ne ha ka liang kano kano ka sap ne ka passion mo kaba ki sngew kumta te nga sngewkwah ban ong ba kin ym ailad kin ba kata ka ding hapoh jong ki kan lip noh. Te ki dei ban ïa pyrshang wei ban wad ïa kata. Never been a day so weary, never a night so long. Kane ka jingrwai nga thoh ha u snem 2017. Bad na kane ka jingrwai nga kwah ban pynai mynsiem ïa ki khynnah samla ba baroh hi ki don ka sap ka talent. Ban pyndonkam hok ïa kata ka sap jong ki. Kane ka jingrwai ngin sa release u 7 tarik jong une u bnai 2021 ha ka channel jong ngi, Soul Groove Shillong. Nga sngewkwah ban ong nyngkong ban sngewbha ban like bad ban subscribe ïa ka YouTube channel jong ngi, Soul Groove Shillong. Te bad lada ka mih kane ka jingrwai ngi kyrmen ba phin ai ka jingkyrshan bad te nga sngewkwah ban ong ba sngewbha like bad subscribe ïa ka YouTube channel jong ngi, Soul Groove Shillong bad da ka mih kane ka jingrwai ha 7 tarik une u bnai 2021. Ngi sngewkwah ban ong ba ngi donkam ka jingkyrshan jong phi ba ngin ïoh shuh ban pynmih shuh ki jingrwai kein. Te bad ngi kyrmen ba phin ïa sngap bha ïa ki kyntien bad phin, bad ma phi ruh phin ïoh, kan long kumba ngi ai mynsiem ïa phi ban wad ïa kata kaba kham bha jong phi ne kaba bha tam ka jong phi, khnang phin ïoh ka jingim kaba shisha. My darkest hour, my faith kept me alive. I picked myself up.